hakaba mening kau pitong ba pipendan kam da way pat ding lani da way pat usek te enda utu ding pat enda utu usek kaba pi la law ba pi la let no ye u pi persang ban bu lane ban te lane ban thung da way pat ding lan usek kala don bi ki jing ken riang india soi ya ka jing ka sam ka ba pi pendol kam ka jing thau ha ka ga janit ya nga ka long ba aba nga kum to ubreu ba nga sim daga benta jong way prosekri prabanget jeng lese ka chum ka jimot ka jing thau ka jong ku la ban ko chata dai wat thau ni te baro jing duna ba philap ha kanai ka janit daga benta bana penyok siau bat ban penbana ya ka khubor na ka khin ka jong blai ring ya perkhat benta na ka khin ka jong blai na ka khin ka jong blai tinga kwa ban wan ra ha ka janit ka phang padeng hab deng jini abalong kum ka ba ong kum de hato ni la pen itu ya la di hakmat blai ya akani ka phang ka bangi i haban perkhat lang hari janit ngen seng nong rim ya kan kapang wa kabangin ya perkhat lang hari janit na ka gospel ka jong lukas ka nong ka perkhat lai bat ka dukhot ka ba akunya din ki jong blai ki ba ong kum ni handai un ong nga ong happy ngam thu ya pi oblay kerku yang kencing yau siau hagan kejanit ini ya kelai oblay pa badan bor cing ikut habanang long pun kerteng kejong long pamon kejong jamil ada gasi ke bakrau kejong terang dia don hagan ke ying syakri jong ulong syarai teman basan basan bak jong kebalang kejong hari Bososan atrai di ada don ringkat bagi di syakri baris bat lot ijong atum juru ya kali ying kasai kamtam yo teman masan warlah deng kecil lot kamat kadai yo i bat ni tip hiru kajin bakal zaman sim kanang kelai ya banten ya kaban yang lam ini kita ikut jom kebala idwai ya me hagring chani trai lengba kita ki khobo je mi yo siao pa to ai ba mun sim jom ukran hateng jong bat jengilan bagi ni ki tin jong me apne ken long shisha trai ki syarat la gamanta dan jinjem keceng bala bangila ban yo i ka bangiya abang itia abang ba lengba ka tu isnai bat kerku tra ya kan ka pa lengba kini ken ki bo syakri jong pan yo sia pateng ngakum usyakri kum ubriu tra don eng tang tendon jong sama hagri jen hau jisu ba i a hindwai kum banga ong hagri jen Hakapor berlengkot ngam don sibun ki ai bang kapasat jimut habeng jengi hagen kapor ngamar ngam don kamsu pat ngam don kamsu ya kan tai ne pat pensyai ya kan ka lunong pat dukot ngamar kala syai lupa bat ngilas ngutu lupa ya ka te mentang ni phai sik ni ka phang ka bangala bu menta hato ngilapan itu yaladi hakmat ble angasni baro hangni hasnong ha bursosa bat ha baro haga khang rinong trai ju ngangek ba baro napdeng jongi habang ya ngiye ya kilempisnong ya giyeng kisam lani ya kisra baro khot kila itu yang ngabat yabi namar balai
Gidon kata kadur. Bat gidon ru kata kerenyang. Bat gidon ru kesidok kebayong kebalik. Kumta terta. Dai hanta baki lok ki prabanget ki pralok prajor ki jeni. Ki ituru yani lengba da kita. Kebak ublay ulai hakalong renyang ka jeni. Ublay ulai hakalong renyang ka jeni. Bat kumjuru kata kajing pen itu kajongi haga pertaya kajing im bakal jadok. Habangi im hapok kasnong katau kajangi. Ladangi im bhang. Ladangi im sniu. Ni itu ia kabasniu. Ladangi im bhang itu ia kata kababha. Lada sibuk mentah kumanga nga im ngesa hangli habalang haporsosak. Ladangan lek sakaway pat kasnong. Ladangan lek sakaway pat kajaka. Ibriu kikeli ya. Pat ibriu kikeli bat kiong ya. Dihantang ka ai ka kentin ka bangan jubah yaki. Ngapan itu nungkong ya ka kerteng bat ya ka jat bat ya kasnong ka jakasa ka bangadon. Kata ka dai ka jingpan itu ka jongi. Bat kumjuru terter haga jingem ka jongi ka baman kasi. Ha ki kam ki jam ki jongi. Ki bangi tray kita. Ka ai kita ki bangi ban itu. Ngan tray ayu, ngan bela ayu. Te baro kasnong ka thau ka itu ya kata. Ka jingem ka jonga bat ka jongpi. Haga jingem ka bakan jadok ka jongi. Ter bater. Kawai pa kawai. Ladangi im hakata kam ka bangi im haka baik ka biya ibreu baro itu hakata hi kajing bah kita ki jingpan itu ki bab hak ka keren ka khana haga jing im ka man breu ka long breu ka chu kita ki kentien ki subu menta ka kten ka jongi chani laga jong ka bangi keren Tingin poi satai subuh mentang wan sering do lalu senong soy ni kunta terter haduk chasor. Bat ka jingpan itu ka jongi ha ka jingem ka bakan jaman sim kalong ka baning ko. Utrei kum hapo jong ka balang ha ka ba udon. Utrei kum sketri. Itu hapo ka distrik kunta terter. Itu hero hapo jong ka balang uta udai skepri jong kebalan. Bat habau treikum usharman. Ula itu hikum usharman. Bahat treikum kita ki dekat kum tibalan. Kinong syarah. Hapo jong ke distrik la itu kum kinong syarah. La itu kum kita kinong syarah. Ti kum kita kinong syarah. Ti haba ki pagba reu nyet jong kebalan. Kila jit ya ki kapok jong kabalang ki haban tray ya kata kakak la ban kuliah deh ha ki tin ki tuli bat hakakam ka bau tray hajing hasam hapok kasnong ka thau hapok kabalang kata ka dei ka jingpan itu ka jing ya baning kong hapok kabalang ayu ki prabanget jongi bat ki perlok prajor ki yatu nagabanta jongi abangi tray ki tamba ba Bat habang teraidak yang tagakam kepada manusia. Itu yang ibat, kia tu kana. Uta. Utrai kakam ngalong kumta. Utrai minot katum kabar. Kata kadai kawai ka jimpan itu ka jungi syoblay. Kata kawai kadai ka jimpan itu ka jungi syoblay. Bat kata kawai kabla Rajasthan. Ila kabanta jungi syoblay. Bat kabaa kajing pan itu kajingi habangi im kum kita kikul kristan hapok kabalang habangi long kum kita kikul kristan hapok jong kabalang kidan kam benlek kilo kikam bangi im kum no haying hasam parasnong hatha ihaban im kum kita kibreu kijong ublay gila ban kiar Lagi jong ka percaya. Tu ngila yo pan siaw ya kata ka jingpan itu ka jami.
ha bangi im ya ha ka sla jong ka khanda ngini phai man ta kum ha ga jing im ga jing long ha ying ha sam ga jong ayu ngi pan itu ha ki lok ki jor ga jong long kum kita ki khun ki jong lai kum kita ki dukhot ki jong ka balang kum kita ki nong tre jong ka balang ngai bu ki baro ngila itu bat ngila ti hiru yo kaman bosan rang ba chen ayu ula le but ayu ula ban i na ka ban ta mau ula ban itu hak deng chi wei pa wei ka jing im ka jing long ka chang wat la hak deng ka jing long kamen ka chang uyai bu din but uyai san rang iru ya kita ikut apa jong ka balang kata ka dei ka jing pan itu ka jong kum long trei ka jong dia abau blei la ibet pat kum breu jong ka balang la jit ya kum ta long shalai ke prabangai be it agre ka janmet ka jing thao ba kani ka phang ka bani ya kran hagre ka por bani pan itu but ngilati hiru ya kata ka ying ka sam gelong kum to bukhat jong ka balang abang gelong kum ta ukhon kristan jong ka balang kata ka dei ka jong ban itu ka jong hakmat ka jong lai te ha ka por lada ka jing im ka jong lada ka jing im ka jong ipin itu ialah de tang kum kita kirong jong Kristan. Yo ba utrai jong Yesus info wai. Yo ba ka jing pen itu ka jongi ka bentang im sla jong ka kida. Kabangi im hapo jong ka balang ngilong kita. Ngilong kum kita ki khon Kristan undang ngila boy sa koi ba ka sika. Ngilong kum ki khon soi ta. Kordit yang lada ka jing pan itu ka jongi ka long kum ta utrai jongi Jesu itu ada bagas habang alek sakawai ka snong ka tha siteng mit ladangan ya iki lenti snong ladangan ya iki ying ki sem ki jongno haba ki breu kem itu ayu kila yana hagata ka po ladagi breu kem itu laban sha sho hiro laban sha kem hiro haba ka jing em ka jongi ni pan itu ha ka berthai ka jing ba to tip ba ka jing em ka jongi hakmat chong ka long ka ba te ha ka ne ka jami kumang la ang kum don sibu ki kentin kini ki kentin ki jong play ki ba lapan kin mau yang i ha ka ne ka jami ke bau trajeng Yesu mau roh ulapan itu haba ulami patna kibaya hagi serang kecil ulapan itu mau hagi serang kecil mau udai ublai udai ulanti jong Yesu ke hagane ke janwi yo ba ke jinem ke jini yang cakang pak siapa abang long pun kita ikut ila bersispa ya kapal kecil aman la kasinca kecil kecil pun kita abang ini hagar kejanji pun mengalah kecil pengen mau ini hagar kejanji tak don kam abang long kum kita Kristan bang abang long kum kita ikut jong lai ibala khat yang ikum kita ki Kristan but bila khai ini hakata diam Kristan to ai ba kata ka jingpan itu ka jongia khmat ka jong lai aku disi bakhadu kan long ka jing kaman jing bai pat bai ba pakan long ro ka jing sup ka jing kaman ka jongi hadin ba raj Yesus wan pan chim no ba wan rong no yang di pasla jong
kabakado aswa bangin sha ka jing khat bat ka jing wa ka jang ka khen ka jong lay ha ka jang to long ki ba ka wa tan itu ningkong hasla jong ka kendel abang ya abang ya abang bat abang terai pum kita di nong terai apok jong ka balang bat kham tang kum kita gi khon di jong ka balang ai bangin long kum ta bo ki breu barok ki itu yang ni bang long ki kristan ki babu ki bayai bo ya ukres Yesus ki prabangai bi agre ga janni kabanga kwa man penken mau ini agre ga po don kam ini abangi la sa jit kum kita ki khon jong lai bala khot ini kita ki kristan long ki bala jit ki jong lai ha kita ka sini ka ba Israj ni Yesus wan ban khot ini pan itu bagi kalau kejisuk ini uai pa uai pa to bleng ke khu ini kentien pa kendiat amen